Luar ka Batesi TV, ka undi basnyambak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ya kanong ba Shillong, la jutip kum kanong ba jong kaput ketem jong kari India, lani kata kiong ka rock capital. Da shisha na kini gejela, kilami ki nongruai nongtem ki balapau bat tingsan hakari. Ha kini kekenti ke bamentaru, ka nongba Shillong kalasai sa iwe I Heprit ibatibet ibala lej banisha benta ha ka Jingkyrshan tem gitar. Kabla tip kumka She Shreds contest for Indian female lead guitarist ya kabala peniat da ka gitar gear gyan. Ini ide Heprit hana ki Warjri ikun khadu jung iba aibor nonggenri bat ikong ibala benta Warjri ki basyong basa ha malki nong siliang. I Heprit hana idang don menta dang khatwe sinam karta but idei khana school jong ka Loreto convent but idang syong haga class 7. I Heprit ilai simbenta hakani ka Jingkyrshan tem gitar kablas dang nadu mensyam snam. Ila sya jiet bandrung haka top 30 but menta ila poisya ka top 10. Hakani ka Jingkyrshan hinyopusan persen la sim na ka Jingkyrshan jong ki nong bishar but arpusan persen pan la ken na ka vote ka bakipad ba ki ay na ka benta ki nong isim benta. Kani ka klemat ka ba I Heprit hana I Donkam ya ka Jingkyrshan na kipad ba kanang ba inla ban poisya ka top 5 lani ka Phainal jong ka Jingkyrshan. Ngi kerpat I kipad nong song snong ka jala ba phini a Jingkyrshan bat ban vote na kabenta I Heprit hana kanang ba in laban poisya ka Phainal bat ladai job kan long ka Jingso sarong bat kan deiru ka buram bakraw ya ka jala. Ka singi ban kot jong ka vote kan dei ha ka arpu iterik menta upana kelalingkot bat ka singi ban penbana ya ka result kan dei ha ka arpun riterik menta hi upana kelalingkot. Ba pintip kumnu ban vote to sngap ya ka jingbatai jong I Heprit hana. Frankly speaking, there were a couple of entries where I was like, wow, this is why we did this. There's one kid from Shillong, would never have known about her, but she just shredded the life out of her guitar. I mean, Hannah, you and a few others really made me feel that it was worth it. So all in all I have to say is thank you for participating in the She Shreds contest. Niko ngai ngo yu blay nomor ba u ai nga kani kasap bat ula kerku yang bat ula penla yang banget poikat hang ni kanika jakama kanika por te ka keteng junga ka de hana kendara Warjri nga syong hasa po malki nga don ka wis nam karta ngale sekolah Loreto conventional ngan late class 7 mentaus na nga syat late music class po Shillong School of Music te iwe na kinong hikay hamta I ay nga kawika link ban register hakan ka She Shreds India's first female lead guitarist competition te nga yo kata ka link te ki ang nga bangan sign up te nga sign up ya kata ka link te organizer ay nga kawe ka track mo ka ba like po second ta nga hapsna lead hajong kata te dapat nang ta nga chapa iki te dapat sa judge maki
kata ka jingtam jo. Shimita ya kane last year ha ubnai ba khatar. Te ningkong bun kiba audition te ngira sha shortlist ka top 30 but menta ngalapoi ha ka top 10 jo kane ka competition. Kadon live stage kata ba audition kata ka shortlist jong ka top 30 ba ka shortlist jong ka top 10 dan mentapat kan sadon sakawi ka stage ba ngin hap ya shortlist syaka top 5 kata di ka jingkot ma jong ka ka competition nyo persen da ka jingtam jonga but ar persen da ki jing vote jong ki pat ba Jadi mentah pila poi kat no. ngalong ke baar haka jivot rapoi sanspa saum tahi ngakerpat ikipat ba bakin ya vote yang amo bangan la ban poi haka ni ka top 5 jong ka competition ta ngakerpat do ya baro bakin ya vote yang nomor ba ka jivot jong kiru ka like ka mata mo haka ni ka competition ngin hablet da ka link ngi press kata ka link tem ngin sai i ma kitu contestants ki ba shim bentai ba dep shortlist ka top 10 te ngin ya scroll te ngin sai pinsai i yang ngaru hakata competition te akan sadon ka text box ka ba to vote hang to hajrang ni press kata pihak login pihak ai information yang pi email ka phone number ka kerteng dadap nang tapat kan sapai hakawi ka workshop dadap pi bag lot barak hot dapat pi press yang hatu ka link pi scroll biang dadap pi ngakepat ikima bakin vote yang da pila scroll pila yang te sa press biang ha vote hado ba unda jerngam katuka jing vote jong pi hatu ka text box pencari number hatakin pila da vote ngakerpat iki bakin vote yang aru last day jong ka jing vote de ar puwe tarik jong ni ubnai but ka results ka sami ar phon de tarik jong ni ubnai bun kadika kerteng juga ka competition kadi she that's India's first lead guitarist ma guitarist that don pat iwe contestant ni bashin part da ka best kat kum jing ya tho ime ipa ta nga don hi ka jing thrang menchua banga kwa bantem ma danga let kai sha pb sha le mekra nga shat patan beje ipa bangan let rong hakitu ki jaka badi jing tamma tang ba ipa padru imju alam yang nama idang sutho banga dang red nga tapor nga pala reban bat ka gitaru te nga shat kwa be bantam nga shat ong be kita ki penthet yang ka toy gitar ken haswa kataru ya ka badminton racket ya udi nga shat pelong gitaru te ya penthet yang kata ka toy gitar te dadap nang tapat nga sutho bapor bangatem ka mi hira kata ka jing kwa jonga mo ka jing rai banga kwa tem nga lentau nga bread kata ka gitar nga ong na ba ni nga kwa ka gitar ba shisha ma te ki penthi yang kan ni ka first gitar jonga ki penthi na melody te nga sedang matkam nga syuken ro kai kam to tang ba kam dami sound thanda ngam bat dalong professional thanda te nga kwa hi ka jing thrang na ladi mo bangatem hi
ngadon lais nam tam lais nam shteng kum tahi. Don kata jing terang bantam. Kadutara nga shat late classes nga shat khod I no hikai junga I mama da jet. I penhikai nga hang teha no thamai. E piano ta nga shat I hinmen junga ba shat tem ta nga ru nga kwa try lang piano ta nga shoes ngam nga shutam kumto ngam da late classes bara. Em kam da kta thanda namar ba ngam da jule phone thanda mo ime iparu istrek te nga shat lakai basketball ru nga late haka TBA Touchline Basketball Academy te nga shat late swimming ru shat penhikai iwe nga shat late hatruna te shat penhikai nga shat khodi I mamasam te ya ka basketball nga shat late daladap school bat ka sngi Saturday bat ki sngi shuti ya ka swimming ru nga shat late sngi shuti bat ka sngi Saturday te ya ka jingtam tengah practice be man ka sngi te ya ka academics ru nga shat balance lang mo haka free time tengah shat tam jingtam taba nga hap pelat por hi shikenta arkenta namar ipa ru istrek haya ka jingtam. Ka prize ta kinyo le bar khoi ki top 5 ka prize te ka prize all together ki top 5 ya ka prize amount de 9 lakhs 35,000 tahi Bidan Jingkyrshan ba pinpoy kan. ngadon Jingkyrshan ngadon ka trust mo halade bangan poi kan ka top 5 jong kan competition Q1 na ka different jela na Mizoram tang mga mo ba present ya ka Meghalaya te Q1 na po Delhi na po Karnataka Q1 na po Kolkata ru buan kibawan jela Mano penyanyi ini. ka penyat gitar gian ka account ya tray lang ba Gear X te powered by kitu ki werapat ki ayu fit mo dang atam ro nga kwa long musician dang le ka basketball nga kwa long basketballer ban represent nya ka state ka India mo dang let swim ru nga kwa long swimmer nga kwa let kwa represent nya ka Meghalaya Shillong ka India mo dang pa academics ru nga kwa mo balong IAS balong doctor engineer tang banga te la de ka future ngam tep da kalawai ngam tep da nga bet hakakti jo ublay mo un penyat himau kumba ong ka Jeremiah hapo Bible kadukhat kawin na kadukhat kashat ong ngan ong dakitin pareng ma for I know the plans I have for you declares the Lord plans to prosper you and not to harm you and plans to give you hope and a future kakarpat ikipat ba bakin sngobha ban vote yang ban kesyan yang bangan lapat poi ha ka top 5 jangan dengan competition